surbas ngiu thiang ka sawana lum ka shleya ka themba kinja marway ka day ka baje u angel utray ka porshi teng ngila ka kmieban khublay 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 Maria khublay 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 Maria kena aplang brot ka baje kis ngeu shab neng la ki khmat jing khublay ki ai hak mih ka jing shai ba phernai ka ba shaki thei sotik mi ublay ka phai khublay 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 Maria khublay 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 Maria nap deng kan wan hiar laki khun ban sneng kapop ban ieh noh ban syarai bad duai jingim ba lui lui ha jing khuit soti ban bud yu jisu ha jingim janai khublay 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 Maria khublay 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 Maria jing duai ki kin tiêu ka men siem shu blay jing tngen ha doh nut ki bangik ka shlay jing shai ba philla ha jing im kat be yu briu ki kin tait ki jing brai perthei khublay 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 Maria khublay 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 Maria kok mi basoti to sumariangi tok ner kik sang tila ki khun banda ko siem rosari nong yarap bakhrau yalam ngi baroh shu jisu babha khublay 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 Maria khublay